Shim ka nombar 56. A Jisu. Cross ba jingisynei ha ki khmat jong me sha nga. Sha ko Pa ïa me ngan khot Pa, nga u khun jot la sakma. Te mynta sha me nga wan phai, Map Jisu, a wat kyntait ha syrngiew diengphna ai ngan rieh, pop jong nga A Trai to sait. Da ki pop nga nga da warem jingjynjar bad ka jingïaw. Ding dujok sngewtriem bad shyrkhei khlem la shu junom junom. Te mynta sha me nga wan phai, Map Jisu, a wat kyntait ha syrngiew diengphna ai ngan rieh, pop jong nga A Trai to sait. Da ki pop nga nga kyntait beiñ, spah kordor jingïeit jong me. Nga la sahnarphna pynban Trai, nga kylla u bym sngewnguh. Te mynta sha me nga wan phai, Map Jisu, a wat kyntait ha syrngiew diengphna ai ngan rieh, pop jong nga A Trai to sait. Peit u nongsiewspah u shah ïap ha diengphna ha Kalbari. U pisa u sngewkordit jur, U Blei snam namar jong nga. Te mynta sha me nga wan phai, Map Jisu, a wat kyntait ha syrngiew diengphna ai ngan rieh, pop jong nga A Trai to sait. Ka lynti diengphna. Ka jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit, da kaba sngewrit, da dep ruh ha ki jaka ba don burom jong me, nga kyrpad ïa me ban pynmap ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai ïa kane na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga la pynsngewsih ïa me, uba bha uba ïeit eh, naduh mynta bad la lade ïa lade ba ïam ruh. Ngan ym pynsngewsih shuh ïa me, ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan buh ruh ïa me ha la ka mynsiem, ha kata ka jingïaid ba shitom tam kaba me ïaid naduh Kalbari na ka bynta jong nga ka nongpop. Ko Kynrad, pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka kaba nyngkong, la pynrem U Jisu ban ïap. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda ki la lah sympat U Jisu ba la pynphong ïa u da ka pansngiat shet, u Pilatus u la pynrem bym hok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu ba hok tam, ym shym da leit na ka kruh, ym shym da leit na ka ïap, hynrei da ki pop jong nga keiñ, na ka jingdawa jong kata ka jingïap ba shitom, nga kyrpad ïa me, me mane isynei ïa ka mynsiem jong nga, haba kan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba ngan pynsngewsih ïa me, wat shah shuh ba ngan khlad na me. To ai ba ngan ïeit ïa me barabor, ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khlem kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ribang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don ka kmie harud diengphna, da ka jingsngewsih suda. Haba ïap U Khun ba-ïeit. Ka jaka kaba ar, la pynbha U Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh katne U Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ha kata ka lynti bajynjar, bad ka diengphna halor tyrpeng, bad u tyrwa ha la U Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit, nga pdiang bun ïa kita ki jingshitom baroh, ïa kiba me ibit na ban shah haduh ka jingïap, na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom kaba me shah haba bai ka diengphna. Nga kyrpad ïa me ba men ïarap ba ngan bai ïa ka diengphna da kaba shah jemnud bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Wow la dung ha ban rah pei ka kaba shisien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna, ka met jong u ka jingem baroh shi rynïeng, na kaba shah shoh, ïa ka khlieh ruh la pynphon da ka pansngiat shah. Kumta u la mih snam shibun, u la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban bah ïa kata ka jingbah bakhia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei, kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga keiñ, kiba la pynshitom sat ïa me haduh katta, na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien. To isynei ïa nga ban ym hap ha ka pop kaba khraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai katno ym lah ong shuh ïa ka kmie ba la kyrkhu jong u Khun ba kham marwei. Ka jaka ba saw. U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u Khun bad la ka kmie ki ïakynduh, ka jingïapeit ba shuh mynsiem bad ba sngewsih jong ki ka la long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki, kiba dap da ka jingïaieit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la ktah ïa me haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïeit hok ïa ka kmie bakhuid jong me. Ma pha pat ko kmie ba ban da ka jingsngewsih, to duwai lem ban ïoh ïa ka jingaiei ban kynmaw ka jingshah shitom u Khun jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ka kmie ka ïam shibun haba peit ïa la u Khun ba u shah shi U Simon u ïarap ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haba kita ki Jiw ki ïohi ba U Jisu la shitom than, bad ba ki tieng ïa un shu ïap noh ha shiteng lynti, haba ki kwah un da ïap thatrong halor ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirene ban bah lem ïa ka diengphna nadien U Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, nga dang kyrngah kum uta u nong Kirene ban bah ïa ka diengphna. Ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba mih bit, ryngkat bad ka jingpisa baroh kin ban bud ïa ka. Ngan pynsngewsih lang ïa ka baroh bad ka jingïap jong me, ban aiti ha me ba me ïap namar me ïeit ïa nga. Nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïalam ïa nga da ka jingai ei jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha la ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u suk ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano khlem isynei ba ïohi ka Kmie U Blei ha ka jingjynjar katne. Ka jaka ba hynriew. Ka Beronika ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Beronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sat haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit, mynshuwa ka khmat jong me kaba briew lymphuiñ, hynrei ha kane ka lynti ka la jia ïa ka jingbhabriew baroh. Ki jingong bad ka snam ki la pynsniew dur ïa ka. Shisha keiñ ka mynsiem jong nga ruh kaba itynnad mynba nga la ïoh ïa ka jingai ei jong me ha ka baptisma bakhuid. Hynrei nga la pynsniew dur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me keiñ uba lah ban pynnad ïa ka. To leh kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u suk ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano uba Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngin pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ka jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien nga la nang pynsngewsih biang ïa me. Na ka jingduwai jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ba ngan ïeng ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ba ngan aiti ïa lade ha me, haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, ngan kham ïeit ïa me ban ïap kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba u pangeh, ba u shah sem pateng na ki pop ki briew jong u. Ka jaka ba phra, U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki ïa bud ïa ïam, namar ki isynei ïa U Jisu ba u la shitom than, bad u la mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi, bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ nga la dei ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei nga ïam khamtam namar ba nga la pynsngewsih ïa me, uba bha bad uba ïeit, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me. Bad ïa kaba nga sheptieng ïa ka dujok, nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa la u Khun ba u sngew kynjoh shibun. kaba lai sien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u wan biang ha kaba lai sien. Ka jingtlot jong u ka la jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïa ïaid haduh ba ym i lah jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno sngi sha la beiñ, na ka jingdawa jong kata ka jingtlot, ka jingwad ka met, haba nga ïaid sha Kalbari, to shan bor ïa nga, ba ngan tlot na ka jinglehraiñ briew, bad ba ngan ret noh ïa ka jingmyntoi phylla baroh, kiba ju ïalam ïa nga ban ibeiñ ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me na ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long na kaba mynta, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khmih, to shoh ïa nga da ka jingisynei ïa pha, ba ngan ïam ngan jaw ummat. Ka jaka kaba 10, la loi jubor ïa ki jaiñ U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ka jingleh jubor jong kita ki shipai, haba ki loit ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh ba la pynmong, ki pajut kynsan kumta ka sngewsih bad ka doh. Ko Jisu ba lei, na ka jingdawa jong kita ki jingshah shitom, to ïarap ïa nga ba ngan ret noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai ba ngan pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai khot khmih ka jingaiei ba nga ïeit ïa U Khrist U Blei, ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka ba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi mane ïa me ko Khrist. Bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih U Jisu ynda la lympat u halor ka diengphna, u la piar ïa la ki kti bad u la aiti ha la U Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong, ban duh pynim ïa ngi kita ki briew bym man pat ki sah la ri u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng ki la ïehnoh ïa u ban ïap thadrong ha ka jingkordit. Ko Jisu Kynrad ba la wan ban jynjar lehbeiñ, to sahnarphna ki khlur jong nga ha ki kjat jong me, ba kan sah hangta barabor ban ïeit ban ym klet shuh ïa me. Wat shah ban khlad na me lano lano ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khot mission shap ha nga. Kine mong u khun jong pha, ba ngan duh kynmaw ïa u. Ka jaka ba 12, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pisa sngewshyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u dkut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga duh ïa kata ka diengphna ha kaba me ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga keiñ nga la dei ban ïap da kaba shitom na ka bynta la ki pop. Hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga na ka jingjyrwa jong kane ka jingïap jong me. To ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba biang ïa ki kjat jong me, bad ha kaba ïeit ïa me, nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka pang baroh U Khun, ba u shah na ki nongshun. To ai lem ïa nga ko Kmie. Ka jaka kaba 13, la pynhiar ka met U Jisu na ka diengphna. Ngi Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nikodemos, ki la wan ban pynhiar ïa ka met jong u na ka diengphna, bad ki sa aiti ma ka kmie ba sngewsih. Ko Kmie kaba shem ka jingjynjar bakhraw na ka jingïeit u Khun la jong, to shah ngan long shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga. Ma me pat ka Nongpynim jong nga, namar ba me la ïap na ka bynta jong nga. To shah ba ngan ïeit ïa me, namar ngam kwah ïa ei shuh lai tang na me hi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse jong ngi, wat ai ngi sha ka jingshoi, hynrei to ai ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u suk ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor shaphang ka junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haban sa khlad, ai ngan poi sha me Kynrad, da ka jingïarap ka kmie. Ka jaka kaba 14, la tep ïa U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bah ïa ka met U Jisu ban tep. Ka kmie jong u kaba ïa bud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep ki la leit noh. A Jisu, hapoh jingtep nga doh ïa uta u mawphang jingtep. Hynrei mynta mihpat ha ka sngi kaba lai, nga kyrpad ïa me ba men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom ba ngan ïohsngew ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh bad ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ka mynsiem Kynrad wat ret, lam ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong u Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki sop jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, ngi la ïai puson ïa baroh saw tylli ki jaka jong ka jingshah shitom jong U Khrist, ha kaba U Jisu u la ïaid lyngba. Baroh kine 14 tylli ki jaka ki long ki jaka kiba pynkhuid ïa ka jingim jong ngi. katba ngi la dep duwai bad buzon kine 14 tylli ki jaka jong ka jingshah shitom jong U Khrist, ngi nang kyrpad ïa U Jisu ban shai khuid ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi, khamtam eh na ka jingpynshitom shipor. Ngin dawa na ka balang kane ka jingaiei kaba ngi donkam ban ïoh jingpynjem pura katkum ka jingkular jong ka balang. Kaba ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong u Kpa Bakhuid, ngi nang thrang ruh ka jingkhuid, ka jingpynkyntang ïa ka mynsiem jong ngi na kata ka jingtei jingkhum, na kata ka jingpynshitom shipor, namar ka jingleh palat jong ngi naduh ka por ba ngi tip pop haduh kane ka khyllipmat. Ngi nang kyrpad ïa U Jisu ban nang isynei shuh shuh ïa ngi da ka bor jong ka jingshah shitom jong u, da ka bor jong ka jingïap jong u, da ka bor jong ka jingmihpat jong u, da ka jingïasaid lem jong ki riewkhuid baroh bad ka Maria Theisotti. Ngi nang kyrpad na ka balang ban ïoh kane ka jingpynjem pura. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang ki jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngi baroh ngi la duwai ha kane ka janmiet da naduh ka dohnud na ka bynta ka jingaiei ka jong u. Don bun na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom. Don bun ki hynmen ki para ki la phone ïa nga, ki la spam message ban duwai na ka bynta jong ki, ki don hapdeng ba bun jait ki jingpang ki jingshitom. Don kiba sngewsih namar ki khun jong ki ki pang. Don ki khun kiba tieng, don ki khun kiba pang ring. Don ki hynmen ki para jong ngi kiba pang jur, kibym lah ïaid, kibym lah ban ïeng. Don kiba sngewtlot ïa ka met ka phad baroh kawei. Don kiba pang cancer. Don kiba pang ïap shiliang. Don kiba ïoh jingpang stroke. Don kiba khuslai halor kiei kiei baroh ha ki ïing ka sem jong ngi. Don kiba sngew jynjar namar ka jingbym ïadei jingmut bad ki hynmen ki para bad ki shikurim. Ngi baroh ngi im ha la ki ïing ka sem jong ngi ryngkat bad kum kine ki jingeh. Ym don iwei ruh ba lait na ka jingeh. Ngi don jingeh, ngi don jingshitom, ngi don jingsngewsih, ngi don jingkhuslai. Hynrei hapdeng kine ki jingeh baroh ngi dang ïoh jingkyrmen namar U Jisu u la tip ïa ki jingshitom jong ngi, ki jingjynjar jong ngi. U Jisu u la kit ïa kine ki jingjynjar jong ngi baroh. U Jisu u long ka jingkyrmen jong ngi. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent ngi puson halor kane ka bynta. Kumno U Jisu u la ïai lypa, u la ïai shuwa ïa ngi da kaba bah ïa ki jingshitom jong ngi ba bun jait. Na kata ka daw, 14 tylli ki jaka kaba ngi puson ka long ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ki long ki jingtlot jong ngi iwei pa iwei. Ki long ki jingkit kiba khia jong ngi iwei pa iwei. Haba U Jisu u la ong, wan sha nga phi baroh kiba shitom kiba khia jingkit, nga ngan pynjatai ïa phi. U Jisu u kdew ha ngi kane ka lynti diengphna kaba un sa ïaid ban pynsting ïa ki jingkit kiba khia jong ngi. U Jisu u la ïathuh lypa, haba nga kit ïa kine, lada phi wan kloi sha nga, haba phi wanrah ïa kiei kiei baroh ha nga, ngan sa kit ma nga na ka bynta jong phi. Ngan sa shah shitom ma nga na ka bynta jong phi. Ngan sa shah ïap ma nga na ka bynta jong phi, ba phin lait na ka jingïap, ba pynlait na ka jingjot, ba pynlait na ka jingsngewsih. Ko hynmen ko para, phi ki mei ki pa, ki mei ïeit ki pa ïeit, phim dei ban duh jingkyrmen. Wat lada ki khun jong phi ki kyntait ïa phi, ki khun jong phi ki len ïa phi, ki khun ki kti jong phi kim pei shuh ïa phi, wat nym duh jingkyrmen. Namar don uwei uba kloi ban kit ïa ki jingkit jong phi baroh, haba phin nang ïoh jingtyngen, ba phin nang ïoh jingshngaiñ. Bad U Jisu u la kwah na ngi iwei pa iwei ha kane ka janmiet ban nang bret tylli ïa lade sha u, ban dup long ki khun kiba laitluid. Ngi ngi dei ban sumar, wat lada ngi pang ngi shitom, wat lada ngi sngew jynjar, wat lada ngi sngew khutlad, ban sumar ïa ka mynsiem jong ngi, ba ngin ym ngop ha ka pop, ba ngin ym pynsngewsih ïa U Jisu, ba ngin ym pynjah burom ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi, ba ngin ym pyntngit ïa ka jinglong khun jong U Blei, ba ngin ym pyntngit ïa ka met ka phad jong ngi da kaba kohnguh ïa ka pop jong kane ka pyrthei, ba ngin nang sumar khuid ïa ka jingim jong ngi. Ka jingkhot jong U Jisu ha kane ka aïom ka long ba ngin nang pynneh ïa ka jinglong khuid, jinglong sotti jong ngi, man pa iwei pa iwei. Ngi don hapoh jong ngi kata ka jingkwah ban long khuid, ban long sotti. Phi ki longkmie longkpa, phi dei ban don kata ka jingkwah ban long sotti ha ka mynsiem jong phi, ba phin ym shah kano kano ka jingkwah, jingkwah brai bad ka jingawria ban synshar ïa phi. Kumjuh ruh phi ki khun samla, phi ki khynnah baroh, phi dei ban kyntiew ïa U Jisu ba phin dup lah ban pynneh ïa ka jinglong khuid jong phi hapoh jong phi. Bad kumjuh ruh phi kiba pang kiba shitom, duwai ha kane ka por na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad, katba ngi pan map na U Jisu, ngi nang kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi, ban sumar ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi ha ka jingim. Ba ngin nang ïohmad sa shisien da ka snam kaba tuid na ka khrum jong U Jisu, ba un nang sait khuid ïa ngi da ka met, ha ka met ka phad jong ngi, ba un nang tad ïa ngi, un nang pynkhuid ïa ngi. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ki pop jong ngi baroh. Jisu, to map ïa nga. Jisu, to map ïa nga. Jisu, to map ïa nga. Namar nga la bakla. Jisu, to map ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Jisu, to map ïa ngi. Namar ngi la bakla. Ko Trai Jisu, ngi ngeit skhem ba me map ïa ngi mynta. Ngi rai khuid Jisu ban ïehnoh ïa ka jingim jong ka pop. Ngi la kwah ban laitluid Jisu na ka jingteh jingkhum jong kane ka pyrthei kaba khring ïa ngi, kaba pynshoi ïa ngi ban leh ïa kiei kiei bym dei ha ka jingim. Don ki hynmen ki para jong ngi ha ka ïing ka sem jong ngi kiba leh bym dei. Don ki khun jong ngi kiba leh bym dei. Ïa lade ruh bun sien ngi leh ïa ki bym dei. Jisu, ngi donkam ïa ka jingisynei jong me ba ngin nang kyntiew ïa me man ka khyllipmat, ba ngin nang kynmaw ïa ka diengphna bakhuid jong me ha kaba me la wanrah jingjop ha ka pyrthei. Ko hynmen ko para, bret tylli ïa lade sha kane ka bor jong ka diengphna bakhuid. Ba ka ka jingtyngeh jong ngi, ka thong jong ngi ïa ka tiar jong ka jinglaitluid ka jingpynim jong ngi, ka long ka diengphna bakhuid. Namar ka diengphna ka la ïa burom namar U Jisu. Ka diengphna ka la wanrah bor namar U Jisu. Sha kane ka diengphna ngi nang bret tylli ïa lade. Ngi nang khot kyrpad ïa U Jisu ban kta ïa ngi, ban pynkoit ïa ngi ha kane ka janmiet. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. To ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa ngi ba ngin dup ba ïa U Jisu, ngin nang rai ïa U Jisu, ngin nang kynmaw ïa U Jisu, ba ngin kit ïa ka jingïabi jong U Jisu hapoh jong ngi. Katba ngi leit thiah, katba ngi thiah, ngi thiah mynstep lashai, ngin don bad U Jisu. Ba ngin lait na ka jingma jong ka jingsyier baroh, ba ngin lait na ka jingsniew baroh, ba ngin lait na ka jingtieng baroh. Namar ngi dei ki jong U Khrist, bad ka bor jong ka jingdum kam lah shuh ban synshar ïa ngi. Namar U Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei. Ngin pdiang jingkyrkhu na U Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, sha la sha la. Amen. Hynrei Jisu Khrist. Sha la sha la. Amen.